Manu na pedeng kini uga biang tam ban mi khmat yangi ha parlimen. Ban manu na pedeng jongki uban long khama khmat ban ya ki weipat ban pindak ya ki kamram ban ki jingkit kli ki ba lakni nanti no MP. Candidate jungi wa DRL nong lai ujob. Katamut ngalaong meneru unlong kum mau jingkieng na pedeng ke sorkar jela ke sorkar kemi. Kadau kalong ba ngingi don hapo ke NDA. Kata kamut ba haba ura iki isu hapo parliament. Ujo ubriu unlit budin hapo ki ministry. De na ka ministry kamut la support sa chief minister nang ni. But ka cabinet nang ni kan support ban late ban budin ba ki union minister hang tay hade hang takin ba kasawan kata kajingit tre rengkat lang ban pelong ban pun ulong kita ki mat ki jura jungi. Teka surga jong igo ba ikran benta kalong ba ladap ha ido tonong lain dan ada ai be ya ka NPP ya kan ka suki kamot ban perung ya kitien kasih ya ke isidiul kalong ba dikenal pa. Dengan sola deng iya deng kata kade kan yalam kan long misleading ingi pa iba. Kan de ka false promise at the same time. Namar balai habangi ya keren sepang kajin perung ya kitien kasih ya ke isidiul kade benya on merit. Kitan ki merit kitan ki parameters ke baka sarkar kade ban pai. Te kambe tang kata ka political convenience. Tiladang iya de kata kalenti te kalong pembangi mislead ban ki pai ba. Kaktian berkakam ke dibenya langkum jo. Pi kabanga so tiang ngam tip hadu no ka dai na kalat mo. Idon iwi kong bekate kong fenela nong lat. Idi lawyers. Aku we kasin ngi puli hapo ka news by ong ba. Kaktian kasi kladai ka we ni kita ki khat ndu tu ki language ki bladai gondrong. Ndai ka de ka NPP hi ka bakhang leti. Te ngasuto mde banga ban keren kumno yai doktor dia ada nong lai tu ibiang hendai I represent ya parti part kepala si hakini kita senam mencuang ki khang lenti maki bandung ketin kasi nama baki kwa bandung lang kasi bak garu kimna ban sha bandung ta ketin kasi dia te katu jing ong jung I ka dai na lai ngam tip hendai kalami partai ka Congress kalayo ban bat khatsan snem hapo parliament. UMP jongi ulale khatsan snem light term sha parliament. Na kwa kawe ke jubab napi ke ke ba UMP ulale yamta ke jela jongi haki khatsan snem. Katang kwa upai ba udi mentip. Kini khatsan snem pidi mental mau sir na tu snem arhajar khatsau kalawang ke sarkar BJP tu arhajar khatsau hadu arhajar alkulai na kalian ke Congress ngisong hapo ke opposition. Tengi kelam yo hi ban le khambo ni ke ne ban ong na kaliang UMP ke bu la le ngatrai nga kala pau partai hi kum kalong menta le kenika parlimen menta ngila don lepa Congress tu ngila don NPP menta ngile yo so BJP tu pekmut the issues ke ta ke state ke jongi ngatrai that be a perfect combo rangi perkhat du ka menta ka state leave political you aside rangi perkhat ya ka agenda juga state bakta bahangi ngatrai that the perfect combo rangi wan lang kita. That's why nga small this time he MP that's be a BJP didn't come even like do BJP Tang way UMP unong na ban le dot parakoy. Kitan kami ki stakeholders beper ki sengi beper kentup lang wad ka sarkar jala kentup lang wad ka district council. Ti kumno ban wara e kata don kam ya ka platform ka bangin ya push lang na ka banta ka jala kan. Ti UMP hi un keren but sabar jaka parliament ru un pursue ka ne ka kam pala ngila ban mobilize ya ka jitre lang jungi kum ka jala barakoy ki stakeholders beper tingala ban pensong thu ka sarkar India kan bagini ki mat kilong ke badan kam. Kajing klat no bampat report jong u Dr. Ricky A.J. Singkon bamkwai hadwar blai dekhat ke Lok Sabha National Parliamentary Constituency haka khat khandai tarik rempang arhajar arphon riu kala pinthili no ya shibanta jong ka kamsan parthai hapo ka jilla kajing sa thali jong ka shuki Lok Sabha ka ba u la e no shadin kala ya lampat sha ka jing don kam ban pinlong ya ka ne ka election shiteng samoy Chief Electoral Officer ka Meghalaya u Dr. B.D.R. Tiwari ula ong ba ka Election Commission of India ka long ka ba la kre but kadang up ya ka por ban pinlong ya ka election shiteng samoy sya ka Shillong Parliamentary Constituency.
Tang machu pinkan mau hang ni, Dr. Singkon la job Don Burom ya ka election Lok Sabha usnem Hajar Pasau na Shillong Parliamentary Constituency hakaba ulatam hadu lailak nyopwe hajar khandai spa shipho vote dakaba pinlim no ya kiriu san perthai bapau khmat ka jilla kata UMP ha kate kapor uba Vincent H Pala na ka Congress bat ka kirtong ka NPP ka Dr. Amperin Lingdo. Mentah ka kintipat Kidon sangut ki kertong ki ban mi syakmat na santeli ki seng-sang pertai beper banyak aireng hakani ka election chiteng samai banwan. Ka Voice of the People Party ka lapin bina ya u Dr. Bats Kemmerbo kum u kertong jongka kadba ka National People's Party ka lasay da uriw syampang ha ka puli puthi paruba lalam khmat ya ka jingyakhi na ka benta ka ktin khasi u Dr. DRL Nonglaj. Ka Congress ha ka way kalyang kala jit biang ya u President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee but MP Barim uba Vincent H Pala banyak kun hakani ke election chiteng samoy. Ka United Democratic Party ka lapin bena ya ka kerteng jong unong ya saat an barangba uba VJK Kinta kum ukurtong jong ka nakaliang ka BJP pat ka la Grand Shai bahkan sepin bena ya ukurtong jong ka tat ondala depin bena shwa ya ka tarik ban pinlong election. Manu na pedeng kini uba biang tam ban mi khmat yangi ha parliament. Ban manu na pedeng jongki uban long kham hakmat ban ya ki weipat ban pindep ya ki kamram bat ki jingkit kli ki ba lakmi lenti no MP tungin ngam khambnya syakani ka benta ngadeu Aaron Lingdo bang pedeng sabha IP sha Street Talk. Tishabing niya chakmat bakini kajing ekran kajongi menta singi ngakwa ban pin itu shwaya pi yaki nong yeshim menta kajongi nikong nishab ngapadang sabha i Dr. A.W. Rani ibadai undong aikten ka VPP ngai kublai ru iba Manuel Badwar ibadai u Secretary Meghalaya Pradesh Congress Committee ngapadang sabha ru iba HM Shangpliang ibadai undong aikten ka NPP bakhadu khadwai ru ngai kublai iba M Kharkrang ibadai u Chief Spokesperson State BJP. Ngapain sebab IP udah sanggup cek program kita kajian meet. Nikong nisam kuat Malaysia si Barani. Ke VPP hak lifeway terik umaj kalau penbena ya u Dr. Bats Kemmerbo punlong ukurtong menikmat nak bentak ke parti hak meta ke kenti. Katu kat ni kita kinongrim jong ukurtong ujong pi kibala ban kring ya kinong tap vote. Ngi nakaliang jong ka parti ngi don betang ka wei kanong rim ka baktanya bakata kalong halo jong ka clean politics banora e ka sanchar ka bakhoi ka basuba but harin jo kata ngi kwa banora e ka sanchar khadar ka balarkam kamut ka balong effective but ka bakhado hi kalong banora e ka sanchar khadar ka ba numdon kanu kanu ka jing shaliang te kata ka sarkar ka ba nginya thau te kanlong ha kata korkom but UMP jo ngiru undei u ambassador na ka banta kata wat la ulai sa parliament ro kita gede ginong rim kiba khamat ke bangi ngiang but kaba kham kongsan ye kata pat kalong ye kimat bar ki jurnal ne ki issues ke bangin shim kiba nadu ka tu ka election arajara pusau ngila don da ka mangtroi kam na ka manifesto nadu ka ktin khasi ka ILP wat kane ka article lais pa anya phuai nangta ka jing tuklar ye ki ne ki office jong ka sarkar pedeng ki baterai hapo ka jala ka jongi nang ta kiwi pede ki developmental schemes ki ba ka sarkar pedeng ka don na ka banta ka jala Meghalaya ka jongi kita ki dei ki pa ngi pu Ahmad ha ka bede ba ka jing pu khare jongi ka ne ka MP election but ka ba kham kong san su hi ka long bangin bud din ya ka ka ba lead Dr. Ricky A.J. Singkon ya no shadian Basang pliang i Barani 8 pau ba ke NPP kala say ya i Dr. Nonglaj
ban tunjuk leni ban counter ya kata ka bagi on integrity merit bat sakoi ba kata ka educated leadership iong ru ba kani di ong i di kajing ong janga ilai i kani kum kadak ba kajing shania ba kajing syampang ki lanang yailong ki badon kam hakikam election ka jela namar hadu mentahi hakikam sang perthai hang ni po ka jelangi i ba kalom ka pisa ka bor sinsyar ba kum ta tertet kai ka daw ba ke NPP kala simya karai ban kenyeng ya u Dr. Nonglat. Kumulishibun baran. Masyawan itu epi ba ni sngau don bok si kadi bangi yo ya kajing menjur jong i Dr. DRL Nonglat ba inlong uta ukertong jong ka parti NPP. Habang ipai sya kajing im jong i Dr. DRL Nonglat ni barong itip hi ba ilalong u champion ya meta ka ketien khasi bat ha kajing yalam jong i kum uta u president jong ka khasi authors society ngilayu i ba gadan bon ki achievements ke ba ilala ban penyo kamtam ban pen kongo ka sarkar ban pediang ya ka ketien khasi kum ka official language ke ba ngilayo ban penmi kum ka order po ka state ta te kata ka we dalor kata ni sungtho ba urang ba ude ubriu bala i ha hakakam ubriu ba syampang ubriu ubadon ka integrity te namar kata ngi chania ha upai ba un ai karai ban penjob ye iba DRL Nonglat kenang ba indang la ban let syapo parlimen ban budin ya ki issues jong ka jat ben rio jongi ngitep ba ki issue ki badang sa hadeli ki dang won ka issue jong ka ILP ka issue jong ka kernet ka pra ban perung hapo i menta ka ketien khasi ba ketien garo langta kidang don ki bon ki issues ki ba le se ngirang de bangin shim bandra hapo parliament bat bandra de haki ministry ki bafer hapo government of India inlong kum uta umau jingking apedeng ke sarkar jongka jela jongi bat ke sarkar kemi Delhi tinginget ba ki pai ba kin sngoto bangi don kam yakum uta ubrio uba unle Delhi ban wanra ya karoi ka parim ta ka jela jongi. Okay ta. Ba Manuel, haus nem arajar arpusau ba Vincent pala ula wan ba ar ula syarem no ha ka VPP kung bangitip. Kani ka pin iya kata ka shift hapo politics ang ni hapo Meghalaya kata wani kong. Ako aban yos no na pi kumno ka Congress ka tumu ban kini biang ka syuki ha kani ka election ka bansawan pa. Boleh syukur ni fi sebab haj panelist. Boleh syukur ni fi baharan. Wala penong ini ke meeting matasi. Nakaliang juga Kongres Masyong ban kini biang syuki ngam so yahap hoan ngila do yu MP uba long effective nakaliang juga VPP Dr. Ricky Sinkan bang kuai dwar belai kan shulong no kapoi ka clip mat ka ba lesing in hap yang biang la ka dei tang siteng samoi makanaru ka Kongres khamtam siapedeng mau masyong sya Delhi kumha parlimen kajing fight dengan Kongres babun sen kam dai ma syukut no tangha ke border jong Meghalaya kibon ki ki mat ki jura ka Kongres ka pet balese nginda syu pai khmat ki balajan do ba sensar ke BJP ma suki ngai ba kidon kita ki jingte lakam kidan kita ki jingkan at ki ba le se ya ki badet pat khamtam pachu ong no kumangi ki khasi khara ki wan ki jing ba per nakaliang ko Kongres nge supet kumno ko wa ko Kongres bandiang ki bon ki bal aja mentamo so example li fi kum ka pachu ong no to ko FCRA te kata ba ong ba ki funds ki mna ban man na bar
penepet ke kompenya ya FCRA itu bel ke kumlong mentah kolong bet kumno ban te lakam bandum ailat baki berit pat khamtam kum ki kristan ke kinyo ya ta kamon ka ba entre kam ka ba pnya ki kwa ban khang ya ta ka pisa ke ka bawan kanang bale se kinum ailat ke makan nang kiu kata ka jinglong kristan ne kata ka jinglong ke kata di ka wei ka baat la da fipet ki buon ma ki state mentah dai la ko makhar artli ki state ki bala penmi ya to ka bel ka ban ong ba anti conversion ki ba kimsha ki shu pharep kulumar kat ebadan lada penlong program hapo ki jaka kum ki skul phadar ki iru lada ki shu ai wai ka jakaru te man penlong ta kum bejing ya tho na ka jing yu jong ki para hindu ru ki keno ki pharep kala kumi ka tu ka ingi dan kam ka parti ka ban yeng ka ban le se khang lenti banumya lan than ke kata ka jing kumachu ong no mo ka jing ya kini ki nai ong ek parti BJP ki we kum ki RSS ki VHP ki ba le si ki kwa shishahi ban thambor ye ki ret pat te da pet pat sa ko we ben sipai man chu ong no ke la bala jah po India mata kan la bon snam kum chu ong no kum ka paper leak kam tam ki khna ki ba shong exam ki ba pher ndai haba ki khna ki shong ki exam kat no ka ang not ki jing ang not jung ki ba kin yo handai lada ka don da ka leakage of paper teng kitu ki bala lo meritorious ban yo eka seat haki college ki ba pher ki myo sho te kum kita ki jing bakla ki jing ya lenti ke ngatrenga ban shu ong no ngi don kam ko opposition ka bakhlan te ka congress ka yang na mata kita ken manta ban shu phai biang kum chini sipo ka state jongi mo bon sien ki ong ki brio tang manta lai saus ngi men chwaru ki dong ong ki brio ba ka wanra ka development ka ba he ba kaba hadu kumba arfu pra 1000 crore na lai pun rio 1000 crore kin wara ta pisa ban develop la da fi pej bha ka development jong ka no ka state ban jong ka ri India pro ka wai hi ka development kan wan bet namar ba ka India ka di federal state na ju ong barabor ka pisa ka bari ban yo ka bha jong ka state kan wan bet kani ka jing wan ra ya kani ka development hapo mi halia kham tam man snai ka ta ka national highway ka ta surok ka 4 lane ke kam dei si sak ba ong ba wan ra man ta ka mi halia pin pet tang men ka kendiat snam man taru ka don ka tu ka thmam dei hapo Bangladesh bat ka thma Pakistan jongi tang man ta lang snam arsnem hadien jong ka tu ka Bangladesh ka kren ka da pen statement mi ba ya ka India ka kala ban pen khi dei basuk te obviously ka wan ka jing shap tiang hapo sarkar pedeng ban pen iba plan shani sipo north east la dangim penut pisa la dangim develop ik north east kan wan ra ka jing ka bajur bha namar ba ki don ki China ka don ka kata ka besukhat no ka geopolitics te kitu ki development ki bon ra ka pisa mata wat perkhat ba ki dei sisa kita ki development ka dei tang kumno mante lakam ne kumno man yada ya kari India bro ko bai umdei bang ong ba ngim dei ban sim kumi kata ngidon kam ban sim kumi kata hendai lada ka sarkar pedeng ka don sisai kata ka jing khia jing mun ba ong ban wan ra sisai kata ka development let's say kam dei taman snai ta ki sulok ki dang bon ki ba ni kum ka stik ngito ko sta ba manual tengi naka liang ka parti congress ni yang be kita ki dong rem ke sulok ta ka jing kli ka jong IP ka long kumni hatu ki brio ki kinjit biang mo ba pala pikiran sepang kita ki issues bro main opposition mentah pok assembly kedai ke VPP ngimdan shu congress te beli ki brio kinjit biang ba Vincent Pala mentah ka kenti te khalong kumni kan ngim ong ba ong ma phi habjet be tang ba Vincent Pala ne kumno habang yang ke election yang bet hande ka nong rim jungi na kaliang ka congress yang ha ki nong rim jong ka points ka bak ngidon campaign MP la de candidate ba kumno ru yang ahita kamdan ai ngi represent ya ka parti ban ngi represent ka congress ka okay bakar krang haka Lok Sabha election arhajar arpusau ka BJP klan penyeng yu nu kertong ru henry klasim karai ban kershan yak yu candidate jong ka NPP ti menta ka kintipat ka state unit jong ka BJP kalarai ban penyeng yu jong kertong henry ngimpat yu sengau hadu menta ka keteng henry ka bengitip ka kumki khubor ladon kendai ngut kita kiba awan ban yo kita tiket ndai pila begitu yang kendiat sipai bagi jong ibeli ka slam hadu kata-kata ya ka BJP ban pentip ya la ujong kertong but hatu don ki kendon ki ba ka BJP ya ka state BJP ka hab ban shim
ban decide to uni di to kurtang bangin penmi mata kenti. Berishmun Arun bagi perlu jangan igui political party dan lang me nengkong kini hi gadin mata ki political party national political party berkat kilo ni tangan kan mau in the last assembly election while the Congress party also did took a very long time shwa election ki dang declare ticket so this come uncommon ni rare tang BJP ru kan Okay. and kum ga jing I meneli ko khobor berkata election kala ban pe hidup benai November October. berkat October long kan dang kut ke SIM October to which means November Temental pindah perkat yang kata kamu ingin 4 slam ni nama apa? We still have a lot of time. Yang bon kapor ban. Penmi tak kertong jungi kan. Probably nampak Delhi kelas tu berkata apa election kalau ban postpone yang tak election probably kalau mendek kata we ni gidau. Tama do unting long ka kai bengile dengi dengi la zang prepare ki candidates ke jungi. We have ngila le ka groundwork jungi na kini kandanggut kini bengila ban pa. Kita groundwork berok ngila nang pendap ke ngila penyan. Tipila yosku ki nongrim nakaliang ke BBP nakaliang ke Congress nakaliang ke BJP pat kendiat halo ki nongrim ba ke BJP ke yang like no nak development ta you hang ni dan Southly political party but pindah pe yang ni Southly likely political party la representing ni po parliament and kabasa man ta di tang BJP mon plat pa yo represent ang te and but hari ni jong ni dah kalong ba central government benta ka penyat ke BJP kan ba hang ni ngin palat produce way to MP tekata ka de way but pindah pe ya ka agenda hi jong ka BJP hi kalong development not kata ba chui I tak surok mi ong I perlu jing po Congress basically pindah pe ni ki schemes ni ki project ki balik ni it is college hadu grassroots first of all, recently 39,000 crores was announced. Tam gali amo kata kalaj not a greenfield project. Katu Jorabat Silchar katu that's 23,000 crores. Kiba si spark flow di bela bun. Ta. Hendrai. But kini di project kiba pa sabar. Tani dia su ki wait di project ba napo government state government jungi ki patch po central government kapat judan kanu no bikin kentai. And ki bon ki scheme ki ba hit nadu ki nong belai ki nong ki farmers ki entrepreneurs ki ba kwa ki skill development kita pindong hot since mentau ni don NPP is leading the government ang ni of course mentau bon ki keteng ki wanda CM ka keteng CM ngim thut e kata ngim smo e kata ru tamade only thing is as long as ba ka to development ka touch you grassroots level that is the agenda jong ka BJP Tementar pindah pet kini scheme berkait. Tapi kaba ngi kemungkinan gas. Katu ngapi bela adon gas pangim dah sutu. Tani yang beduk kat no kelai Arab katu. Kan katu gas yo kat no kelai Arab yang beduk kan. Jadi is not free freebies mo. Kim dik ba shu ai free kum tu kan. Kini bela adon nak jing temu boleh ba ai gitu. Mentah pin pe ki mudra luan ki bi ai nam ta kini ki kentai. Ba kwat seng la kam la jong. Mencam-cam judan kita kike. Mencam-cam bentang berpin play ke bank account people bank ru. It is so difficult. Mentah kam dan syum kata ke. Mentah the number ngatrai dan syum beri pom gali bom dan syum bank account. So that is what we are looking at. BJP as a party that are kekuatan develop, they go right down grassroots level. Not ketang bagi supan aja. Okay, fair enough. Barani Uba Vincent Palau la kentho ya ka VPP namar ke jingker ki jong kaban pen bena ya ka kerteng jong uba marbo la kedo ba ka pen Kenya ki destur dan ni kita ki parliamentary conventions ma ba ka pen iru ya ka jing bamburam kim finamen Allah kata Nagaliang jongi kumkas BBP gila aju keren syai na kawai kapor sekoi part ba ngimdei ka parti ka ba sulong bai tang na ka bentak election ngim long election centric ngim long vote maniak but ngimlong development crazy ni ka jing smu jongi kum ka party kalong bangiya kum ka movement pindapai ba ni prepare ya ke election much ahead of time nomor ba ngasutu ban prepare ke election kam da day bangin pengkre uniu candidate jongi hemdai kalong bangin nation ki electorate haban kendu eki haban pensai eki kanong rim ka bangiyang nama kane kalenti ka bangi ngiya ka de kalenti ka bakam Namar ba kalenti khalam pisa kalenti ka ba khalam da kanu kanu koi ka bikala bakata kalong be tang da kijing hikai
Jadi maka tara ko dan kam sibun ka po ringi bengin lech siki sinong siki tau bengin ya keren bengin ya selok barki breu. Jadi maka tara na kaliang jungi ngi kum ka parti apa kala don ka jingja ka bokum ka tu ngi pen kre ila di. Te kam don kono ka ain ka bakhang persya ban le kata. Jadi maka tara ngi pen kre tingi kum ka parti ngi ya kum ka movement but ha ka tu ka jingya ya jungi pinapet ba mdade bengile tamanya la election. Gidan kitu ki 10 points demand kiba ni put pressure on the government baka they ban address kitu ki issues prepare kai tingi ya lang bakata kai te kata ke dekar kom ka bangi ya te katu ke so jung ba apala pa le se ka ade ka personal opinion ka jong i long ta kai ti subu la sai job ba bat scam kumnul ba bat scam ila ban bud din ya ki kini kita ki jing dawa hadu menta kum bai ong i ba sang pliang ka ILP ka jing kentup lang ya ka ketin khasi ya ka 8 schedule border dispute bingi dan menta kum ila ban bud din ya kini ki issue ba kongsan ka state ka jongi ka kamaram jung MP kalong ba un ra ye gini gimat kum bangila promise upai ba leng ba kamang trekam lan ka manifesto da ka ba Ukraine hapo parliament karkum ketu ka time slot ka schedule ka ba unio to Ukraine ye ka to bar ka ba ar kalong ba de ban bodin ru igini sabar jong ka parliament te kamot kini ke jinge kendu ke representations ke jinge keren bar ngidan kam ye ka synergy ke jinge trelang jong barok ka stakeholders namar ba tang wayu MP unum la ban le dot barok hoj ngidan kam ye ki stakeholders ba pair ki sengi ba pair kan tup lang wade ka sarkar jala kan tup lang wade ka district council te kumno ban wara e kata don kam ya ka platform ka bangin ya push lang na ka banta ka jala kan te MP hi un keren but sabar jaka parliament ru un pursue ye ka kam palarangila ban mobilize ya ka jitre lang jungi kum ka jala barok we ki stakeholders ba pair tingila ban ben sothu ya ka sarkar India kan bagini kimat kilong ke badan kam te kum ka ILP ke ka badan kam yangi te kane ka ILP ka dei ka bangla dawala aslam ba te rang yo ka ILP le se kan dei ka we ni ki mechanism ka ban long jingkar khu yangi dei tang banwara ya ka protection yangi te langila yo ka ILP te le se war ka lu yelo kala banwan markum bakalong ka sentiment menta rada kibri ke biang hi ka mechanism kila ban pediang wa de kane te kemut ki development kila banawan te kabede baka tin khasir mi ngila ya dawana ko ka por ko ipat hendrai ka sarkar pedang hadu mentalong kadang susung klikti mun si ongno kadi kata ni barani ba sang pliang ru ni na state ngin ong be ngila push kata ka resolution tamakam syong shu hangi kan don be hang tai who will push that agenda going forward let me just come in pigalom ni dago burom ya iba erpismo hoi kadai kajing temu jong ka BPP kalong ban pha da UMP nang ni shate sha Delhi to ngile ya lead ba Ricky Sungkonro ila persang ngila yo snow ngila yo ila ra kita ki mat hapo ka parliament andre nga ko ban ong tang kawe ladang imdon hi ubriu ubaya don kti baya sno kti bat ka party ka ba sensar ha Delhi nginum poi sano namar kata kadao ngong ba dada u candidate jungi uba DRL nong lai ujob kata kemud ngalaong meneru unlong kum mau jingkieng na pedeng ke sarkar jela ka sarkar kemi kadao kalong ba ngingi don hapo ka NDA kata kemud ba haba ura iki issue hapo parliament ujo ubriu unlit budin hapo hi ministry de na ka ministry kamot la support sa chief minister nang ni but ka cabinet nang ni kan support ban late ban budin ba ki union minister hang tai de hang takin ba ka sawan kata ka jingit tre ren kat lang ban pelong ban pun ulong kita ki mat ki jura johi de lumdang idon kum kata kamot kalong ka ba ha ka ba ilet ba Ricky Sungkon ila persang hapo parliament rei dala poi hakim ministry kija ki kot kisla ki mla ban budin namar balai ba imdei nakaliang ka party ka basensyar hapo ka jela lane hapo ka center deng idon kam ya ubriu bala ban lej ban kren ubriu wadon ka support naka party ka basensyar hapo jela bat naka party ka basensyar hapo Delhi dei kata bang aku abanong long berap ketian dia long berap ketian dia. Tidak kebuburam i ba sang pliang
te ka surga jong i go ba ikran benta ka long ba la pha i do tor nang lai la ne da ai be ya ka NPP ya ka ne ka suki ka mot ban perung ya ka tien khasi ya ka isdiul ka long go bala ti kana pa dengan sola deng iya de kata ka de kan yalam kan long misleading yang iu ba kan de ka false promise at the same time namar balai habangi akran sepang ka jing perung ya ka tien khasi ya ka isdiul ka de benia on merit kitan ki merit kitan ki parameters ke baka sarkar ka de ban pai te kambe tang kata ka political convenience te ladang iya de kata ka lenti te kalong kumbangi mislead pen bani ki pai ba tingin haban pai ya ka merit ke baka tien ka don ke kalong kum ni ke mental alai post nem kan ni ka tien khasi ka sakut kasakut hangno kasakut ha ki file hapo ka ministry hintay te namar balay ba nako buram ya ki MP ki barim kim simla ban budien hangno ki sakut kay ka daw ba ki sakut kata ka file ndrei ngasuong ifi tang hakini ki kandidat singi une u candidate jongi ula pun i kata kadak balong serius ya ka kamba habauan u Union Home Minister Amit Shah Shillong ladep airu ya ki memorandum ladep ai ki kot kislaba pidei ban budin no ya kani ka kam kata kamut kala along one step ahead shwaba ulong MP uladep ban ya kendu Union Home Minister Shillong ban lek ban dawa ya kata ka kam tenga ong umde ba nga ong bang ngila ban kular ban le antenre nga ong ba kan pensuk ya kakam jong MP ban lek ban tur ban rung ha ki ministry hapo ka sarkar India ban yo ban budin ya kakam tele sengi da don box sisa kadlong kala ban urlong kata kakam ro ba Manuel kat kung kising smusu jong kat bangi dang don hi kata ka federal system ngindu mo ila ka baha la jong ngimla ka federal system ka ailat ban yo ka baha la jong kam sha ino ban khang lenti te habai akran sipang kata ketien khasi bandrong hapo khnet ka bapra kat ke jing pet jungi na kaliang ka congress te ngai ka lung bai kum ta ken ba namar ba kadai ke ke bam ya hap shu ban akran tang sipang politics ka jing rong jong ka ketien khasi khnet ka bapra kadai namata ka kam jong jaj ban riu kai ya akran sipang ka LP ru kala dai ka kam namata jaj ban riu to bandrong i ka ketien khasi hapo khnet ka bapra ka bang ngasngu tieng nga ka long ba pi kaktian bat kakam ka dipenya lang kumjo pi kabang asngo tiang ngam tip hadu kan no ka dai na kalat mo idon iwi kong bekate kong fenela nong lat idi lawyer hakwe ka sen ni puli hapo ka news by ong ba kaktian khasi kla dai ka wai ni kita ki khat ndu tu ki language ki bla dai bandrong handai ka dai ka NPP hi ka bakhang lenti te ngasutho mde banga ban kren kumno yai doktor dia ada nong lai tu ibyang hendai i represent ya parti pat kabale si hakini kitat snemen chwa ki khang lenti hi maki bandrong ka tin khasi namal ba ki kwa bandrong lang ka khasi ba ka garu kimna ban sha bandrong ta ka tin khasi ndiat te ka tu ka jing ong jung i ka dai ne ka lat ngam tip hendai ka lami perthai hendai haba ka lami perthai ngi ngej bej palesi ka don ke isdiam ke namar kanum don ka tedam la dam don ka ding te tangi tai diat hi asu super khat long da ken in sepen chai asu super khat long ka jing tieng jonga ka long ba ho ai ba dia dal long lai dei we no ba hakmat tam ila ru ban pen khi e khane ke ndai la da ka political will jong ka party jong i pat kam don ban ra e kata ka ktien namar phi ba kaktian khasi ne ka kai ka kam ka ba ya dai hi bat ka sarkar pedeng phimna ban om batang uwe MP ula kaya lingba si bons nem kani ka jing rung jong kaktian khasi khanet ka ba phara kala asdang nadu usnam khat khandai prapunyo suki ki khap submit ki paper suki gitu ki khasi authors association gitu ki lej ki penyat ye way MP khap machu ong no la long bale really ushim me ka button way MP ya ushim na button way MP ya suki bangin poi sa ka thong ka bangi kwa man poi kum ka jaj ban riu kan ka kamram jung MP ka dikata kamram jung MP kam dei ban long superhero te ka shulong kadno ka suki kadno ka kloy ka tangam la ban ong dei teng ni shusngo sir ka ban se mo ban ong ba ngila dong kam ha te ban rung ye ka tien khasi hapo ka khnit ka bopra kata ka jing kwa rung jungi jong tin hasi khne wapara le se ngi khap ya pet kham bnya ken
let's say ma iru kumu candidate di bandit pensutu ikipat ba pro khaji nama ba kajing kali kum ngau nong thabut tengah dan bet kajing kali wat de you let's say nakaliang ka NPP kin pensutu ikata yan pensutu ikata Terpencai ba dengan Saya wan si ba. kalau very important ni kata kajing keren jong i kong fenela ya kata ngamla mengan substantiate namar ba i imdon hang ni ba in batai benya ya kata ndre kadega narrative ka ba mi ne ya kata ru imdon ndre ngam kwa mengan le chakata ngan supen chai ya ke ka ba nga yo snow ba ngatip okay de ka ka ba ngang sutu ba with due respect ya ki MP ki bala le ki barim hoi kira ya ka issue hapo parliament kasakut haka proceedings jong ka house. Beyond that, kamdon ka follow up. Kata kena kabasay. Kata I can speak with confidence on record. Baka long baik kumta, baki ki keren, ya ka jing keren jong ki, la ai por ki bakin keren, ki la keren, but ya ka ege baki keren, kasakut haka proceedings of the house. Beyond that, kamdon ni de ke ege bang ko ban ong hakane ka klimat kalong ba, ini I candidate jongi. Iladei lupa ubriu batip ya kani kakam halor ka ketien khasi bakumno ilala ban penkongo kat ya ka sarkar hangne ban ong padi ban pediang bakan long ka official language kata shwa kala de ka we ka one step forward nangta isu tho ba ka de ka responsibility jong I habalong MP kamut la shai ka kamram ka ban nungkong du ba inle ka de ban budin ya kani kakam ban penrung ya ka ketien khasi ha ka khnit ka pra ya kata nila bangin sakhi ha ki jingkren jong I keleng sodong ha be elect ban canvas election ha khamat upai ba I pen shaiwe but ila kularu I ong ba ngan kit khia ya kne ka kam tingin ai por I let's say ka por kan sabatai but nakaliang ka sarkar ru ngi kersyan ngi kersyan jur bahaya kan ni nambar belai Ladam day bekerjaan ke sarkar kemud menhakani pawan Amit Shah sa Shillong merat dayo hi appointment I ba di aran long light ban late ban kendu ban ra ya kani kamat hakmat jong Amit Shah ka city ka ba nakaliang ka khasi author society baki ai ha Amit Shah kala poi sa Delhi bat kato le sa kadang yai haka file but nganget ba anda I job kum MP di aran long light in late ban klib yang ya katu kaju ka city ba ai Amit Shah bat kin sabut din te tong inget ba ka jat beriu jong hi kan mentoi lengba I DRL nong light lada ipoi kum MP siapa parlimen kalau berat asna no berat okay kok berat tah dia sekawai ka poin ka bakwa ban benrap hang ni kalong kani long kum ka kani ka tin khasi menta kala along ka issue election bar kumbai I menta kalong nakaliang ka sarkar MDA I kum bakal asim ka bu ya kani ka subject long prasnem kala sensiar ka jala kendit benri utang menta dawan ka ba election banya penrung ya tin khasi ya ke schedule hari kini ki prasnem I masyu thi alangai taru lajan ka ba election sasu le khore tu siasna ka to ordinance ka to ordinance ngai I kum bala issue ya making ha kono kurkom nak benta kan ke election ngani thu ipi ka tu ordinance bi puli bhai ka tu ordinance ka tu ka tin ka tu ordinance ko ong ban pelong ya ka tin khasi ba ka tin karu kum ka official language hina puli bhai ka section hang tu kampak dei ka official language ka state ka kut ha kisau kon ro jong district Syamar juga district kimla pun kami ka tin I don't think so em kalau ngum nemo sap sini tekani kalau ka issue ketien khasi dan ka language issue Lerapi ong bakami shwa ka election ta pila bakla namar belai ladangi pe ar hajar khat khandai ha po assembly ha kapor ngaru ngadang long MLA tu por ngila ra ya kan ka issue but ngila warra de ka resolution ha po ka house how ar hajar khat khandai ngila soilut barok ki ngri phumut ki MLA ba ya ka ILP ba ya ka ketien pan penrung ha po ka language 8 schedule Dia nomor kata kadau kajing keno jong iba RP so ong ba ki kendit benriu shwa ka election kata ka bakla nomor ba ka sarkar jong hi nakoi ka por ka julet Delhi ban pen mau lomba ki memorandum lomba ki city halor ka ILP bat halor ka 8 schedule kata tengi sutu
bang itip ha bat la hi don kam ya ka proof ro ngila bangin ai kata bat nalor kata la ngila ai sundon la ka resolution namar ngi sutho ba ka long ka bakhya yo anta jugi Tik tak kak mo susu yang ka problem tahi di ka sakut bai tang hapo kata ka resolution. Exactly. Kaya kren sipang Kasa Delhi. Kasabi Delhi. Tinga try la dangi vote bai ya UMP na ka BJP kan kampen sup yangi. Ini kita bakar kerang. aga jo NDA Jadi kren sipang kata. pivot NPP ne BJP ujo nabar kalau Yang NDA yang BJP yang tu. tak ngan setengah mah. Hi ngan chu ben kran halor bi kran ba perlu jangan ba manual. Mana mention saya tang FCRA. Kini ben sutu ni kau we as a state BJP hang ni mengalir. Ngimju bori ya ladi ben kran ya kano ka belong persa ya ka interest ka jungi. Okay. Marsen mi tu FCRA na try ka ben reaction ka ben kong kami na po state BJP jungi. And the first letter ka ben patch prime minister ka din po ibahek ba tho. And had lord ka dong thi but of course niki state wi ban BJP Kristan ki tho but ki support on hold ya tu FCRA. Te kono badan kaman kan ngikren an kamtam kom kini ka tin kasi ILP kini ki ngila benong kata mi ong ba manual mo federal structure kata tama habakut hi mi la don mencha po central government mo la congress ka ruling ni post nam te pimla ban le kata politics is politics kinno hi to state ka ba ki don ki bri le jong kata pimla le mo te kanu kamtam lada pe yang ni apa megalia itu kadai ka NPP ka bayar laman sarkar still then ka BJP ka ai ki funds ka ek bodan kam ki alut te kanu khamtam lada de BJP te nang ni Bakade federal state ke khap ai. no Yeah. I'm sorry to say How do you say that? no How do you say that? kam kalau ni federal state this is not kani kam di tax devolution no. Yes. Kani this is a totally grand and it a state. Kam dei ka tax ba. Nasu tu ikata but nasu ai ka share ka jong ka state pinap ai ka to ka share Yes. disproportionate should in happen. addition to that. Yeah. ke federalism ka don haka state jong haka region imo andre kalong ni kumba nasuto mga kom batay yung ba manual ba ki state kumba ong mene ki state ki ba don bat ka central government kamut kiyo kambon ni kapisa andre nga ong kasyong ha kajing start jong state government kumno ban wanra ya kapisa bat kumno ban le pan pisa ke tementa subo kani ka state government jongi kam nang trekam kamla ban lej ban pan pisa ban sina surok nane tai te ka central government kan susong klikti kanola da him kam don proposal na ka state government te kumnongin ai pisa jadi ka jing start jong state government kin ba ong hado life hook handai hajar klur tangka ban pan kam de ka kam ka bakai ka di state berit kamut ka de jing start jong ka sarkar jongi ban lej ban pan pisa kin na central government om dei tang ka surok Andre ki development ki baper ki bangilai i bat kala kata ya ka imlang ka salang bat ki brio kila kio i economy jong kiru. Macam benda tandiat mo. Kani kajing warna pisah kata kalai pukandai hajar kurur. Basically kadai baik ba kadai ka agenda jong ka sarkar pedeng ban ensure ba ka security hapon nodis kadon. It's nothing to do with development. Kadai baik ka ba kisuthu ba it's a national security issue for which the northeast state as such is under risk. Kata risk factor kala he adu kata hidang kamban the hidang kamban improve your infrastructure tiki man rai kata that's besides the point kata nothing to do with this election. On the other line part bersya kalat mo balai ngi nakaliang ko congress nga ong si ong kata ngamong ba ngilong against development be also for development kanu ka state belong against development kamdan hi ka state belong against development dai habakut kan le yu ka development lada ka wan lada ka imlang sa lang jong ipat kampoy kan si pisu tu manta ka pisa ka spa ka pho ka poy hapo Meghalaya Sibon lada ka spa ka pho kam lech siya kata ka baong iba mene ka grassroots level lada ka per capita income jong ka state hadu manta kam kiu khendiat tu ka kiu khendiat te ka pen i ben pa ka spa ka pho kam tuat ke siya ka de ben tuat te ka tu pat ka wana ke jing ma hi fi namar ka pen i ba
kalong chronic capitalism mau besuk khat khtian phareng ba ka spa ka phau ka lej betang se khandiat ngot kiti ke te khata ka jing lej ka spa ka phau se khandiat kiti kala pau pelan hi man syue ka no mdei besuk ong namar ba nga pet nga ka kum trekam ka BJP ha pedeng ru kalong favorable betang ye kitu ki he spa kum ki Adani kum ki Ambani kum ki Wikiway kabele se ka jumot jongki ke depan pen crowd itang smart jong kitu nada phipai yang pat ka state ru balai ban se yakhi ba mata ba balai bu pat baru udah sungthu ba hi mata naman phipai se ka state ru ka jing teban ka jing dok ba ka jing hiran ke imlang sa lang kam de ka bakai kat nang mi usnam kala nang no kat nang mi usnam kila nang do ngami i ba ka income jong ubriu mo kata ka jing yo ka kot ka kio te ka turu ka de ka balong important ba te ngasngo ba at least hoat ngi nakaliang ka Congress lada ngi jiet UMP lada ki pa ki suthu ba ki jiet UMP namar ba ka Congress ka don tang khnai phon nai ngot ki MP matang thi handai ngi don kam pat em bandan ka ta ka resistance power ma mushu ong no ngi don kam ka ta ka ike ba kin le chete ki prio ki ne le ban at least khang lenti ken banum le pathar ko makalong mata ken namar ba lada pi pe ka state mde bang shu ong manga lada ngi file le ka tu ka RTI mo la kuma lai saw banai min chua tang nakaliang PWD how to stem arajar arfuar arajar arfulai ka PWD kini ki maintenance work and so on and so forth ki bagi ha pokas Meghalaya ka penlut kumba pras news pa prapo crore approximate mo nakatu news pa prapo crore kumba south pa prapo crore ka letang shu way brio means ki project iba ana PWD ka pen iba let's say ki long favorable bit tang ye khandiat ngot ki brio te kum ka tu ka ike ngam ong bakas niu na kum no nei ka pen iba let's say ka spa ka phau kam lek te ngathai nga nakaliang ka Congress ngi ju ong barabor economic development ngi long welcome bet and like economic development ka de ban long equitable kan in a sense ka lek dur kan chabaro khoi am ka jingkli jonga ka dong tang ko ya i parlok na Congress mo. With due respect, nasikubo straight question. Ka Congress kalayo banbat khatsan snem hapo parliament. UMP jongi ulale khatsan snem light term sha parliament. Nakwa kawe ka jubak na pi ke ka ba UMP ulale yamta ka jela jongi haki khatsan snem. Katang kwa upai ba udi mantem. Upai ba udi mantem. Namar balai ba mentaru ngidang appeal vote biang ya uju ubriu uban lek biang syaka kini ke parlimen. Dia namar kata kadau ledak khatsan snem une orang ba ula lek chadelhi ula long UMP jongi te haka ni ka jo ka sarkar ka badon hadeli te menta ngin pha biang ya uni uju ayu unle but ayu la le kini khatsan snem. Kata dia ke jubab belingkot nak kalian jubab mani wala di barani rukapan benerap dengan seman bengsi bakar kerang. Toh kini khatsan snem pidi mental mau sir natu snem arajar khatsau kalawan ke sarkar BJP tu arajar khatsau hadu arajar fulai nakaliang ke Congress ngi syong hapo ke opposition te ngi khlam yo hi ban le khamboni ke nei ban ong nakaliang UMP ke bo ula le ngathai nga kala pa perthai hi dakumno kumba laifon dia tuli ki debate ula ele ban sibenta ula buani ki bo msu ono kum ka msu karen hang ni mo laifo artli ki debate ila sibenta ki jingkili ki bala ila penmi ha parlimen kala long kumba arspa ndu pu sautli hakini ki khatsan snem ladang compare kata you ya honorable CM urul along system arspa ndu sautli ki ni ong ka jingmentoy ka state afsha nabai dan ha opposition mo arspa ndu sautli ki jingkili ila kali ukonrad ukli khat ndu tli jingkili kid number of debate ba MP jungi ulale di life for artli ukonrad ule santli hapo attendance balik syong ha parliament man la kapor ukonrad usyong 4%. Okay ba Vincent Palau syong khnai 4%. Private bills member bills discussion ukonrat kabai ru khlam le ba palau le sautli long syakaran hang ne kan numbers na jurong jong kata ula kren se phang ka ALP ula kren se phang ki ba le se ki kta wat ya ka tin khasi ula kren dei bo khlam kren ho ban bod din hadu kata ka development kan sar lada kumnu ru manu ba syong opposition pinapet wat ka VPP mentaru ki
Kisong ha opposition ki juong para bor ba ki kwa man ha bor balai naman ha opposition pila ban le tang ko bai ban ko dokti ki jing bakla ban pen i ke sarkar ko no bakon miat bakla tang kata pila ban res ndai habakot kila bon ki aka nakaliang jong MP jong ko congress ru to naya kren tang no MP wat nakaliang ko congress ru babon sen hi la bon ki aka congress kala ikren khamtam syapang ka minority rights khamtam syapang ka ni FCRA khamtam syapang ka aka bakta yaki imlang salang jong urit pat tang kata hi kay ngadon Barani, pila yas ki numbers kunta. Oh, nging sengu tu ke iba ikli iba manual. Tambah lada kita berhakim translate dan ngemi ki results lada kampau syai. Kan mentoy yo. Katakan pi kalau kumbolong kumbai ong biang mane ka ju si ka ju ni jaban. Kane ka sarkar ko pagron mentah po jala kajing sya kadai maka ka stakeholder number 1 ki berkhot ji mat ki jura jong ka jala. Mo. Tikumang i kalong ba kane ka sarkar hi kam long serious. Katu ke resolution biakran sepang ka LP baka kitian khasiru kadai ka pressure politics. Kadai bala pressure plor pai ba tu por ka jing hi ka bujur tu ka por. Tigisim ki pendap rukom ya katu. Tehandri hadin jo katu ngami i bakin om bakin da persu sisa bakin negotiate sisa. Handai ka bak hadu hi ngai ki sokom ha ka dictate jo ka central government number bakilong 4 jong ka government. Teka kam ki. Tinamang tadaw ngi kum ka PPP dingilait number bangilong ka independent voice ngi kran ba ka jing sisa. But ngi pursue be ka mata with all seriousness. Te sulong bahi ipor balengkot long empat la ban le sibun ke ai. Dan ringi humility ba on the basis of merit ka bangi ngi deserve kum ka jai ben riu ha ko wege ngi kan so orlong kan ka kam. Te la ringi don ha ko opposition la ringi don hang no compare ta balong ngin push be ka mat ka bangi di ban push kai. Dan ringi la ringi le politik sa ka tang na ka banta ka ba yo minong election ka ta compare sai. To siya mengini keren sepang sympathy vote ngau kawan siya si iba karang sebut lada u kertong jong ke BJP u job dan siya ajit akan ke election nakaliang ke BJP ki daw ba ki jing amin kita kimat bat ki jing dawa ba ke BJP kan ya kun ha po ke lok sabha klang ba ki brio ki basyong po national level ki sngap kita ki jing angnut ki jong ni The one to BJP MP I assure you no believe we'll be there behind him. Okay, to ban ong you ke ke jing kwa jing ki breu jong ka jai breu jing ni. Bagi kita ki mat. But claim the song MP yang tadi we have taken up bun ki issue concerning the state. Tekat no khamtam la rangi yon song ang tai kan. Te but sang khamtam I totally agree mane bi ong ba manual. Pi one thing about ja po mangalia ka long ba ke GDP jing ni ka lakiu ba. When you look at the per capita income mereka duna ba. Ketua kementerian bah there's so much investment, capital investment, tambah long kam lech long yi grassroots kan. So I think the main thing when it comes to development he in pet bah whatever development that kapan cepat ka state ka day lech do grassroots ni kumbi ong ba manir menang so you have you talara kam kiu ka per capita income jungi te kam dan jumut lara which this kind of investment. The lara ngidon MP la jong these are the things that he will do kan. But ultimately kadi ke at least to menta kum ka yeng menta dia been given tigi low income group kila yo ke yeng pinit menta chno kondong mi isu yeng trap katu kadi kini that's all central scheme kadi central schemes na katu menta ubri da ongkum nu roof over his head the most important thing kadi tekum ta kan long ngin pe kata bingin pursue ba whatever development comes to state kadi bende chno grassroots then pinsa ka development juga state nang tak to barani ki political observers ki sengu ba ka VPP kan kring ya kata ka sympathy vote kata kala ban khang lenti probably ki bai pat ki political parties ni ka jalla ka jungi but to pinta on that sympathy vote probably Ngila ekran yakne daga basai ba kajing thabot hi kamde banlong daga jingsngau kajing thabot hi kede banlong daga jingsngau tho te nginginum exploit daga ni jingsngau lem ka baki ong ka sympathy vote Henry ngilai ban pen sengau thu iki pai bang. Haba ki beriu kala yo e ka jing sengau thu ka bajanai. Ka jing sengau lem kala wan hi. Pi nama kane ka suki ka de ka bala e thli no da u MP u ba ki ka rep jet. Ka mandiet jong ka sansnem kam parkut. Tena ma kata dau ki ju ki nongrim ki bengieng ki ju ka mang trikam ka bengidon ka ju ka parti dengan scam bangi ai ka ju ko commitment
tigi pa iba ru halo kata ke juk konorim kin continue kenya kene kecing support dari tambah ai sympathy atau wala akhlak hanre kalong ban continue commission ka baki kila ada ai ka mandiat mensua kai te tambah kalong halo ki jing song thu ki bajanai ke ba electorate baru kandidat kanya bersiamlang kata kamar kabangi yang mau parti kata ketika very interesting kamdi shutang development maka because the sympathy factor also has a play here kani kan khangla ne em ki pat ki political parties ke NPP let's say wasang plan no, I don't agree. Ya kataban ong bakal try kam ka sympathy wave ni. Dan naman iba RPs iba day nakaju parti BPP maknaru imsum manjur yung ba kinum kwa ban tray da kajing sngo hondre ki kwa ban so thu ipai ba ngangan ong kum ni haba hakini ki lo don ko ba sibnai mentangi le ayai ba yai kan bas keleng-keleng de ngi so thu na ka response yung upai ba ka response upai ba kalong hadu ta haki meeting jongi kalong ba ki briu ki kwa ya kajing kala kila kwa kajing kala kila so thu ba kadai tang kani kalat kelenti bangi liyo ya kita kijing irap lese nak liang sorkar kami nak liang sorkar jela dia nomor kata ladang idon da ubriu uba syempang ubriu uba start but uba yu ijingai kumang idon uniu kandidat jungi lese kan kelah ke jela jungi nomor belai da kajing etre rengkat bat ka state government ngindang la mangin le bon ki mata ki pai ba jungi nalor ka ke baka state government kala le amban se ngahap kren halor ki kam development namar balai ba hakini ki prasnem baka NPP kala sensyare ke jela jungi nilai yo I ya ke jingkala jong ka jela jungi nilai ibut ki surok sengkin lain naik kren ki surok sengkin mata kila poi jam man ke television berkhoi ka badan nalor kata kayo kakot kakamai kakaji jongki paiba jongki beriu nong song nanta ki scheme ki bawan na central government ki scheme ki badan na po ka state government ki CM elevate ki CM prime ki CM pun jat ki scheme ki ba kentiu ya ka yo ka kot individually dan ka group dengan nget ba upai ba ulas nguthu but haba upai ba usuthu kemut kajing kelakan don ben ba nginget ba halor kita kijing snow ba ka sorkar kala le bhai amta upai ba un pun phai ke liang ta wa pun job yo candidate chung to ka jismo jo pipat ba manyon halo ka sympathy vote namar kibriu hi ba Dr. Ricky Singkon ila idon kata ka posana ila khring ki we saw that also ma probably iklan mi ka jismo ko jong pipat ngam ong ya bakan don ka sympathy vote ndai ka continuity vote kan don in a sense kibriu kila mo ong ma kila ai itu ki kwa hi ban ong ban continue biang ye ta kin dan be kita percentage of people be kai long kom ta ni la da pej pat na ka bai ka liang kibriu mata kim de sho ki ba khamtam kim long ki khasi khara jungi ki su thu bai te nga thai kin ya no jor bai khambania kin ya pej bai khambania kin ya thau kin ya man bai khambat bania but tang na kata kalan hi ki la ban ong ba ban ong manu ban job tam tip tambah silong kajing hele te kadi jing hele andai habakut pat kat bangia pha sethi kadi jing start jom pai bai mo do pha sethi ngin pha hi bo best do kalau silong be kum tak bakar kan pat on the sympathy vote no sympathy vote selo kata ru ka adu bi club adu ban belum election time span klan jingai ni kan hoi kata mo and mentally 2 November probably November te klan jingai ba time span normal and hendian sai probably kala bandon kata nomor ba pindah ong menuru bun hai ki beri long pindah keren hoi kata mo ki buram bat ki I mean you consider Dr. Singkon a real gentleman kan bila ong no mai kata probably hendian sai la bandon kata bila I no andre ni ban ong masih ban ong ba bila klat ni ngin ai lu kata ke parti bidan ni ba Dr. Singkon tengah perai ni poi tu kata ta kajikli ka bakhadu jong IP baro kadi kani bakata kadi ngan sedang ni ba rani balik ibriu kinjit yau Dr. Bats Kemerbo kumu MP hak election sitting samoi balai tharai ibriu kinjit ya ka VPP kaji hun election jongi kadai be halor kinong rim but halor jong kita kinong rim kibriu kinjit yo candidate ubangi ngela propose te ka kumang ilay ong manne
Lada pen ya katu ke example ngila say you role model yang bajung Dr. Ricky. Ti kajuk ke norim ke jungi kajuk ke parti bar ubreu bangisai ru di ubreu ba ladon ka qualification ke babiang ubreu ba don ke vision ubreu badan ke integrity badan ke norim te kini ke berhoi kia mirlang namar hakajing yu ijunga menta iba Ricky ila set ya ke trend ke batmai ke trend ke batmai tak daw kini ke parti ha bekijet kandidat ru menta kila hab simi ikum ke frame of reference haban pay ke merit haban pay ke integrity haban pay ke performance ti nama kata tahu ni ha ka BPP ngila set ya kan ka model ti kibriu kila hikmat menta sya ka parti ka ba don ya kata ka nuksa ka babha dan nama kata tahu halo kata ka nurim ba kibriu ki pay yangi kidon kata ka expectation mendai de kejing sungsit dan kibriu ki ba sungsit ka tu kejing roi para kalerik berkatiun juga tu kejing roi kanamlong ai ruem lada ka spirit juga kamdon ka spirit juga ka de ka message ka bakakara naga banta banora ka change ka dur juga sensar kadar ka bakhui ka pasuba ka balarkam bar ka baki pai ba kinyo ka jing kerhu ka jing mentoy te kata ka de ka symbol baka ka kanongrim baka BPP ka yang de halo kata kanongrim baki beri kin debut yangi kata kalau ka basai nama ki beri ki ko ai kata ta pi te kini ki development ki eru kinwan lada ngiru ngiyo ban trei haka sorkar mde batang ka tagawe ka sorkar kala ban wara du ka development kita ki bangi pin su bahala ka rem ki briu kin je ding kita ka bangi oh to ba manual belai ki briu kin je ya u ba Vincent H Pala kum MP but belai ki briu kin vote ka congress ka jimpe jonga tulong belai ki briu kin vote ka congress namal ba babon sen hi atrai ki briu ki suthu hi ba habakut kakam MP kam dei tang nam ta ka state la jong kakam MP ka dei nam ta jaj bendeu ka dei nam ta ki debat ka dei nam ta ka development ka dei nam ta ka jing te la kam bandum ya lajlan ka ruling party kata de ka BJP te ngi sngo kum kham tam hang ni po mi halia ba ki briu long hidang ye dei ki baret pat ka development ho ka dei podon kam nei hadin ka development ka dei ka ban te la kam ka ban banum ailat ba kibriu kin yu raj yang ngiru hakor kom ko badai ba ngasngo ko ka congress nadu menchua mendai menthai nadu menu ka yang phai na manta kata ba ngasukar men ba at least kibriu ki basngo thu hi ba ka congress ka ka parti ka ba la shithi sha pedeng ban ya le persya ya ka jing le lan jong u modi ka jing ya ka sebomon jong ka BJP ba ka jing kwa jong BJP ban kem aka but ngasutu ba kadai congress hi kadai ko wei neki opposition party ka bale sing ide kam ban ai bor khnang ba ka opposition ha kanono ka democracy ha kanono ko por ka don kam hi a very strong opposition but kata ka opposition kala ban wan behi tang na ka congress kat jing pe jonga hi ni khinyat snem ban ngayu i ka congress kat nami snem menta ka nami ki banai menta kala nang clench ti sepedeng ba kala nang ai reng ya ke BJP baka BJP ru kala nang suthu bakala nang sedang ban control wat kini ki shed nyam kiba naka RSS naka IKI ru menta kila kam long under control but let's say ke congress hi ke bala mante la kami kata tanggat tahi ke jekar pa jungai pa ba di taman suthu e kata ko wei basang pliang belai ki briu kin je ya Dr DRL nong laj kumu MP belai ki briu kin vote ya ke NPP ika NPP kumarlong menta kade ka single largest party po ka jala jungi ngedon kumbalai phulai ngut ki MLA but agani ka thain khasi jentia boy jungi ngedon kumba khat saw ngut ki MLA po NPP de tangdang ta shwa ngala suthu ba khat saw ngut ki MLA ngila long lupa kita hibri ke bala tam de namar kata kadau hakinong bot ne hakinong kershan ne dah bangi don haduk khasau ki MLA ngangej ba ka parti jongi kan kiu syakmat bat kani ka parti ka bangi ngidon kan penjob ya u candidate jongi u Dr DRL nong lain kadau kelong ba hakini kistem bro ki pai ba kilas dang ban song thu ki pai ba kilas dang ban yo i ya ki jingkela hala ki shnong ki thau ha ka yeng ka sem jong ki ha ka yo kam yo jam dang shen ngan chui thu ifi ba hadu lai hajar ngut ki khon samla jongi ki le yo kam
bandrung haka kampulit. Bat sasi hajar mut ki khon samra kinang yo kam bandrung kampulit. Kata kalong ka jingkela ka bangi mat bat ngi bangi yui. Te namar kata haba kani ka parti. Ka bayalam ya ka sorkar hapo ka jela jongi ka traimit bat si ya benta jong ki ba ki nong song snong. Tenga ngej ba ni Dr. DRL nong laj in long unong job hakane ke MP election. U Dr. DRL nong laj udai ubriu ubala I ba ubriu ubala nang la start ubriu ba sempang but hakajing alam jong u ngej la shai la da ulong UMP ka jala jongi kan yo mat igi jingkela ki ba bon chan ki scheme ki ba pher ki jingerap ki ba pher ba ngingej ba upai ba habo yo I yo ni orang ba habo ulai kan bas keleng sodong ki yo I ya kata kadur riurang ba hau kajik sania ka wan hau bat kamtam ba ude ubrio bating ublei ngingej ba baro ki pai ba kin sngotu bangi don kam kum yu ni orang ba bakan long de kajing sarong ya kajat bunriu jongi bangin pha kat yu ni orang ba siapa parlimen. Tak, kau boleh ba. Kadu wai tong nyaw sengus ini ba karkrang balik ki beriu kin jit ya unu kertong ba ka BJP kan penyeng balik ki beriu ki de benjit ya ka BJP. Nudu meneng la yo sengu je keren but đây tăng ba lệ lạ lệ thì MP chính là lệ của Delhi lạ lệ but lại persang hi thành ra cũng bị ông bà hi ba mana buôn sinh cả sạc của tăng proceeding na try ketua final push ke don kam tang du BJP MP di and komentari kalong mentari kenika parlimen mentang ngila don lepa kongres ang tu ngila don NPP mentang ide yo BJP tu pekmut the issues ke tak ya ke state ke jongi na try that be a perfect combo rangi perkat du ya ka mentang state leave political you aside rangi perkat ya ka agenda juga state ke tak rangi na try that's a perfect combo ragi wan lang kita so that's why ngas ngowa this time he MP he it has to be a BJP didn't come here like do BJP development ini kita one bit kita hi dan there's certain issues kum ka each schedule ILP these are main issues coming like kun matan ki propose them and try the final push can be given that one he do BJP MP nang alright this shua bangan penkut ngukwan last one ngan chuong pi tang ni ko we have tried and tested with all the MPs at least give BJP a chance ta ti shua bangan penkut ngukwa ban pentip hang ni ba nakaliang ka DD News Meghalaya ngilai khot ba weru ya kinong mikmat na kaseng UDP hinrei nakidaw kibam lakyar kim shimnala banyudon ringkat bat ngi mantaka episode Di nakaliang jonga ka Shillong Lok Sabha Parliamentary Constituency ka don ya ka benta ka bakongsan haba pai sya ka san partai ha ka jilla. Bat ka baki sngi sya ka election chiteng samoy kinang jan ka jingdon ka jinglong jong ki kertong bat ka jing sngo ka jongki ka jing imshimet ka history ka jing ede jongki bat ki wei pat kamtam ya kitu ki baduna ha ka yo ka kot ka jing la jongki ha ka liang ka perkhat perdan ka jing pena ban keren pat ba bat ki wei ki sandur ya ka phang pedeng ki babang bagi bakluit banyak keren pat ba tikum ba kalong ki jing angnut ha ka imlang sa lang bat ka san partai ki long ki bayar hado kata-kata ka ba ki brief ki khmi lenti no MP jongki ha ka jing sngo jonga hi to ai ba ka jing job kan let show brief u biang tam bad ubabu Ahmad ya ka roy kapar jong ka Shillong Parliamentary Constituency hi barok away u brief u batbit bat u biang hakijing don kam ban pin sawa jam bat ban pin shai hapo ieng dor bar parlimen ya kimat ki kongsan ki ba ka Meghalaya ka don kam ban yo ya ka jing pai khmat na ka sarkar pedeng ya mentahi kwa ban ai khuble ya baro ki nong yashim benta ki jongi menta ka episode I Dr. AW Rani I ba Manuel Badwar I ba HM Shangpliang bat I ba M Kharkrang ban ai khuble kerpang I pi ki nong pe ki jongi tat hadung di kendu pat hakawai ka episode khuble shibon